Hakanege Yukirish Bakhuid, Tong in Dubai, Nagabinda Marwes, Nang Sig, Baidon Hapadeng, Kajing Shiton, Batia Hospital, Baujisun, Karku, Karto, Yai. Laispa lepsa. Mas laispa lepsa. Angdia lumia krena utrai. Banai la kangula kade madua. Sium lei traiken radunong bu. Jisu nagabinda kajingai kajing karku baro bau dang tese halo jungi ngina mandra hakama jungoi kajing tumu jungi baro bau Jisu nang karku kardo yangi ha kene ki yukrish bakui ha kerteng upa baru kon baru men sim bakuit Amen. Kajinga e jungu trai jungi Jisu Christ but kajingi jungu blai lembat kajinga selok jungu men sim bakuit kindon rengka but pi barong Ringka bathiru. Tagin sangesh por ben koslai halaka donur kamen siam jungi halor ki pop baro ki bang nilale baka bor Jisu nang site kud yangi bun sin haga jingim jungi naga binda ka jimmen toy shimet ngile bun ki baro ka ba pensosi ya uble pensosi ki para briu bad bun sin ngim ju prakatlem ki way bad namar kene ga daw ngile se ngile bun ki pop haga do jungi hage kran gi kana jungi hage perkat ka perdain jungi tonginang karpadi Jisu ben map yangi Jisu bay site kud yangi na bhara ki pop ki bangilale nga plam how play badun board baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e daki jim parkhan daki tin daki kam daki jingle klet daka jingle pala janga daka jingle pala janga daka jingle pala bakrao e janga namar kata nga karpad ya kamaria bakui kabayaisa kati soti ya ki angel bat kiri khoi bad ya pi ko himen ko para bandubai na gabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor baro ni sune yangi barandala map igi pop jangi unilam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Try can rock go play yangi. Try can rock go play yangi. Duwai ibu ya kejing tumu jangi baro hakama tu Jisu naga benda ki bapang ki bashitam naga benda ki bajingai na utrai giduai ru naga benda ka jingoi jingkia jong rafi dan slir lingdo giduai ru naga benda ki inga sen jong Gerald bad ampolin bad baralain mut ki kun
Duaru nagabinda ka jing chatait bam jukut men sien jong protar karbani. Koble me uba lemba ka jinga e jang ka jing ting kun mela mon yangi ban long ki kun jang ka jing shai. Toai ni karpat bangin omsha terlep ha ka jing dum jang ka jing bakla henre ba en pau hangi bangi sa barabor ha ka jing shai pernai jang ka jing shisha. Dau trai jang yu Jesu Kristu kun jame uba im batsen sha rengkat bat me ha ka jing elang kawe jang men siem Bakhuid uble genom la genom. Amen. Kajing puli na kitab Genesis. Kalanong ka ba arpuway kakot kabasan kabapara terter hado arpew. U Abraham uladap shispa snem karta habalaka yo Isak ukon chung u. Di ukunlong ulanasan bat lapan ino bunya u. Badu Abraham ulapalong kajing kawai kabakraw. Sngi kabalapan ino bunya u Isak. Henry kasara kalayo iya ukon kahakar kanong Egypt. Ya ubalaka hau Abraham, bau ya lekai badukun jongkau Isak. Kumta kalaong hau Abraham, beno ya kane kamrau, bad ya ukun jongka. Naba ukun jong kane kamrau, umdei ban long unoyok pateng badukun jongau Isak. Kata ka ei kalapan diaw shipun yau Abraham na kabenta ukun jongu. Henry ublay ulaong hau Abraham, wat sengaw diaw namar jong ukana pat namar kamrau jong pi. Kat kaba kasara ka ong hapi, dole kumba kala ong hapi. Namar day daw Isak ba en sa ay kerteng yakikon kiksiw jong pi. Bat ngan penmi ka jaj benriw na ukon jong kamraw ro. Namar uday ukon jong pi. Kumtaw Abraham ulaki dang step harngap, bat ulashim ukpu, bat si pelasni ka bat ula ay yaki haka hakar. Udapan ba yaki haka terpeng jongka ringkat badukon long. Panang ta ulapano yaka kalami bat kalayay bir hakari kenja pershiba enda ka haka plasni kalalot kala eno yaw tau kunlung hapo kaway kasanyum nang ta kalalek bat kalasyong hamar persya jong u kampaji antat kumbashi pada khnam kajingjingay namar kalaong ay bang ngan omyo iya kajingyap jong kunlung di katba kadang syong hamar persya jong u ukunlung ulal nyar pat ulayam. Di ublay ulayos ngaw ya kasur jong tau kunlung. Bat uangyal ublay ulakot ya kahakar na pening uong ya ka. Kaay kabal pendiaw ya pi ku hakar. Wat shepting na ba ublay ulayos ngaw ya kasur ukunlung. Na kajaka kabautia. Tura tuying bat tura ya ukunlung. Bat to bat skem ya u dagakti jong pi. Nabangan sa palong ya u kajat penriw kabakraw. Di ublay ulapli yagi kamat jongka, bat kalayo I kaway kapung bat kalalay, bat kalapandap ya kaplas ni daka bat kala ayaw kana pandi, di ublay uladon rengkat paduta kana, bat ulanang san, ulasyong lasa hari kenja, bat ulalong ubat tebit pa hakarenti. Kaktiin jong utray. Iso yaw blay. Psalm life psalm nomor news pak handriu. Right kat handriu nyaw terter.
Siapa lai tandanya. Haleluya. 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 Utrai undon rengkat bat pim. Ringkabat piru. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumu Matthews. Kaburam amekutrai. Habau Jesu lawan poi sesliang gaduriau, syagatain gadara, arngut ki riu syongsuit kilawan ya kendu yawu, kimi na ki krem jingtep. Bat kilong ki barunar, haddu kata-kata, haddu bamdon banud, banyait linti nangta. Bat hakami kila kerkai, medon kam ayu bat ni, kuku nuble. Hatu melawan, ban pen saja yang i hasua kapor, teladon shik ken huan ba kisniang, kibadang ia bam kam paji naki. Bat kiksuit kila karpadiavu. Lada me beno yang i nangne, tapano yang i hagatai, kakin huan kisniang. Ti wila ong haki kilate, kumda kila mi, but kila late rung hakis nia. But hakami, kakin hun baro kawai, kalano arsut ya karut barashing hapo kaduriaw, but kalayap jillop hapo kinongap sniang kila pet iap, but kila late shaposh nong, but kila ya tulud ya kie, but ya ka kabalajia hakiriu shongsoid. But hakami baro shishnong kila late ban yakundu ya ujisu. But haba kila yo iya kila karpat ba unmino nagatain junkie. Ka gospel jong utrai. Vijayara yang meko Chris. Kohimen ko para bahid hautrai Jesus Christ ngius ngo na ka gospel minta kasngi syapang ka jingle kampela jongu Jesus armut ki briu ki barunar na marba kilong ki basyong suit hakatain gadara. Bad haba kalajia kanega jingjia haba kine arngut kilayoma jingkoi jingkia pura ka jinglait lud pura na uksuit baru kita ki shishnong kilawan sha ujisu. Bale kilawan sha ujisu. Namarba kila kwa ban yo jingkurku kila kwa ban pediang ya ujisu. Bale ki wan peit ya ujisu. Kila wan sha ujisu baru shishnong banong ya ujisu pet no nagashnong jongi. Ngimdon kam ya me. Namar melong nong pendut hagas nong jangi. Hagano kador Jesu ula pendut yaki briu hagatagas nong. Namarba u Jesu ula kta yaka kamai ka kaji jongki. U Jesu penkoit arngot ki briu da ka babe ya uksoi shakisnia. Henry, habau Jesu la penkoit ya kita arngut ki brio, kala kata ya ka kamai ka kaji jongki. Naga benda ki ju, do suniang kabamut kalong gasang. Kisniang kilong ki merat badon gasang ha ka jingim jongi ju. Kane kalong ka merat jaklia. Om lomban bam, om lomban dri. Te habang yus ngo ya kisniang, ngimde ban perkat tang kene ki merad. Henry kisniang hangne, kiyang nagabenda baru ki kam jaklia, kabakata ya ke jingim jengke beriu. Baru Jesu, ula be ya uksuit, syakita ki jaklia, katkum ke jingkein jengke ju, but ban pelait lut,
ia ki bruyo ban penim ia ki bruyo na uksuit na ka jaklia but kini ki bruyo pat ki pindon kam ia ki ba jaklia ban kamai ki kam jaklia ban kamai ki bruyo ki bale ia ki kam jaklia ban kamai don bun ki bruyo saudong jongi kumne kim kwa ujisu henre ki kwa ia ki kam jaklia ki kwa ia ki kam basang ki kwa ia ki pop sang ki bernia bha ha ki kam basang don bun ki bruyo saudong jongi what happened in ki kristan ki ba pla ya ujisu kawai ke liang ki plaru ya ubammen kawai pat ke liang haba kis kam kalain ban pla ya ubammen ha ke jingim jongi kinwan ong ya ujisu ki late no ngim don kam yame don bun ki longing longsem ki be ya ujisu kumne ki wan baro shiying ban ong shayi mane jisu ngi wan ya kendu yame hangne henry wat num wan shaying jongi wat num wan shaki kamai ka ji jongi namar shalindet ngi don gi kamba jakaliya ka bangile ladangi peit saudong jongi ngi don bon gi bru ki ba bam sap don bon gi bru ki ba le bein ki nadu ki officer hadu ki barit baria kilong ki bru ba bam sap kita ki de ki rukam baki kamai don bon gi bru ki kamai ha kane ka dur but ngila ban yo i bon gi jilla jongi lese ha ka jilla jongi ru kala bandon kum kini ki kam lada ban pentrai kam kano ka kam ne ban pinmi kano ka kot ngi sautu baki bru ki ap ban bamsa kiong kaneru kalong ka kyu ja jongi lese ki bru ki babam sap ki perkat de lemba kane ga dor ngi karshan ya ki ingasem ngi karshan ki kon jongi bat ka jimbam sap ru kalong ka kyu ja jongbon ki bru ki kamba jaklia don ki bru ki bakamai ya ka drug ki bru ki bakamai ki kaji bat ka drug ki barabor ki persang ban perlait ya kene ka drug shabun ngud ki brio kanamba ka jingka mai jongi kan droi but ni sauto wat lese ha ka jilla jongi don bon ki brio ki ngop ha ka jing de drug kam da me ki kon samla but kin na baro but ka bin jot ya ki ingasem henra ki brio ki ba ka ida ka drug kimju perkat lem ya ka jingta jongi ingasem jingta jongi brio ka jing suni ka badanji kanero kalonga jingka mai jongi kabalong bajaklia kat kumga jimbe jisu kum kini ki brio kim nushu ban pediang ya jisu namar ki tip hakawai ke liang jonga jingim jongi kidang le kum kini ki kam ya deshu bat ka jingi kai bat ka jingi du jisu ta kim nushu ban pediang ya jisu aka jingim jongi haka ju kador don ru kinde ki badi met don gi kinde ki ba ang ladang amle kumne mano ban pe di ki konjoni lese ladang i pe ha ki snong ki tao jongi ha ka yeu ka hat jongi ki don gi kinde ki ba ang te kalam kane ka kam ngam yo jashu ujisu le kumno ha ka jingim jongi bru ujisu hato ujisu le penslur ban le pop ne ujisu ula pensluri ki bru ban im ha ka jingim Bakhuid ujisu ula wan ban wadi ki bru ban penim ki bru ban pendemai ki jingim jongi bru ban pelailu di ki bru na ki jaklia na ubamen na uksoid kabamot ki bru ki ba ong hana ki long kristan lada ki kongu ya kinu ki kamba jaklia ne ki ngop hakano kano ka jingka mai ka ba jaklia kaba penjot ya ke vai kaba pensunio ya ke vai kim ya de dorshu barka jingi kai jong jisu kidang jingai na ujisu kilong kum kini ki nong snong gadara ke ba wan ya ujisu banong ki late no nangi wat num sa wat shiminit ruhangne namari ka jingdon jame ka pinjin jar yangi namar ngimla ban yai beteng ban le ki kamba jaklia
Ngimla ban yai beteng ia ki kam basini yu haga jingem jangi namar ke jingdon jame kapintut yangi ngi kam sautanat ban le kum kini ki kam jakliya ban ya ka bangi kot ying ya me ban ya ka ba ngi ajan bat me ban ya ka ba ngi along paralog bat me kane kade ka jinglong jangi bryu larangi pay saudong jangi ngi don bon ngi nong shang snang gadara hapadeng jangi ki koloi ba ki himmen ki parajangi ki jotiaw ki koloi ban sha ki bryu ban ngop ha ka ti jango bamen lese ki bryu ki bak ka iya ka kiad lese don bon ki longo miru ki le longo paru da le don ki ba one sop ya ka kiad but sam kiad ha ki snang ki tao warlada ka ya ka aindru ki dangle kum ki ni ki kam nang da ki balai kum kine kiyong ngi kamai naga benda ke kyo ja jong ki kon badu jisu lele kum no haba ula yo yar ngot ki bru ki badon hapadenge jengjen jar ula bano ya uksoid shakita ki kam jakliya rengat bad kita ki sniang bad jakliya ban pinkoi dia kita ki bru henre mangipat ngi penkit ya ke jingkit ki jakliya halur ki brio ngi penshitam ki brio da kaba kren nga le ya kane naga benda ke yinga sem janga naga benda ki kon janga nangda ki brio ki ai bateng ban le ya ki kamba suniyo but ki kamai ha ki kamba jakliya nangda ki pengsan yalade da kaba be ya ujisu ngi de ban sautu habang ingop hakum gini ki kam ngidang kintai tiaw jisu shalin dat janga jingim ngidang ong yaw jisu memdon benda ye haka jingim janga haki inga sem janga ngan le mon bad ngamdon satya ke jingit yame ko himmen ko para haka ne ki yukerish Bakhuid tongin puson hadu katno ngilong ki bryu ba id ya ke jakliya banya ujisu bakloi ben pelai lud yang ina ubamen naki kamsniu jisu be it karku kardo yangi pensle yangi bangin dupla ban im ya ka jingim ka Bakhuid bangin dupla ban it shirhem yame da ka bakindait ya bar ki kam jakliya na ka jingim ka jangi enya ro ya utrai jisu Christ amen. Ngin plai ka jingait ka jang ngangait hau play padren borbaro unang tau ka bening bat ka kendo bad hau jisu Christ kun our way jungu utrai jungi yau bala puna men sim Bakhuid yau bala kana ka Maria teisoti bala shale bein hapo Pontius Pilatus la sanar pana yahu la yap la tep yahu ula kiasha ki bayap hagas Sngi ka balai la mipad ne ki bayap ula kiyo shabening wishang shakamon ublay upa badan borbaro nangda unwan pad ban bishari ki bayim bat ki bayap ngangit hau men siyam Bakhuid haka Balang Catholic Bakhuid haka jingyasila ki rikoid haka jimmap iki pop haka jimmi pad ka dog haka jingim bam jikut amen. Laispa prapusa. Laispa prapusa.
ko yai duai ko himen ko para ba ka jingkinia janga ba jampi kallong ko piniam kun hau ble upa badon bor baro do trai dia ngajak kenya nakti jongki na benta ngajingaro ko puram kerteng ngajung kajing mento yang i berkebalang ujung bar koi ko ble me uba pentrei kam da ka jing spoon ya ka bor jangi jimaya jame to ai ngi karpat ba ka jing shakri jangi ya me kallong ka ba yai de bat kini ki jingai bakendang dau Chris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim Ringka batiru. token tiu yala ki donut Ikitir kisau tongin aingu ya utrai uble jangim Kasong hok bat katay. dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrat ko pa Bakhuid ko ble badon bor bat bam jikut lemba utrai jangi u Jesus Christ uba ya ka jingyap jangu ngi ken mau ha ka jingit uba ya ka jingmi pa jangu ngi penbana da ka jingit ka ba im bat uba ya ka jingwan jangu ha ka buram ni ya up da ka jing karmen ka ba skem bat kumda rengat bat baru ki angel bat ki rikuit ngi aro yame bat ni penbana kalem sangem Bakhuid Bakhuid utrai Bakhuid ublei kipa Bren bat berteki dam Nakapuram jome Rayo sana syajong Rayo sana kenku Rayo sana yublei juno Yaro yutabawan Aga kerteng utrai Bren bat berteki dam Nakapuram jome Rayo sana syajong Rayo sana kenku Rayo sana yublei juno ko himen ko para hagane ki yukirish Bakhuid hagane ka por ka bakendang tam tonginam vanra ya bahar ki kam jakliya ka bangile ha ka bakendait ya jisu ginam pediang ya jisu da ka bakendait ya bahar ka jing ka mai ka jakliya ha ka jingem jangi ka jinglom ba jakliya na ka jingem jangi kramba ngindupla banyalong kawe badu Chris ha ka ba im ya ka jingem ka Bakhuid ai ba men sim baku nam van kyar halo jangi pen gantang yangi banya jan badu jisu dashisha melong Bakhuid ko trai katme jang ka jing Bakhuid barom namar katangi karpadia me topen Bakhuid pen kantang ya kine ki jing tarwa jangi da ka pa ya men sim jame kum ga jer halo janki bakin kalalong yangi kamet bagasnam jango trai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing shashita ula shim ya opo badda ka baingu yame ula kdia yavu badula ai halage senran u om toshim batobam nakane pi baro nemar kane kalong ka medjanga ya ka banaiti naka benda jampi haka ju karukam endala layabam ula shimya ka kuri badda ka baingo biang yame ula ayaka halake senran u om toshim bat dina kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutam batimai bad bam jikut ya ka bayan pen mi naka benda jampi
but naga benda ki babun naga benda ka jimma pi ki pop to le yakane ban kan mau yangam kos nam bakardor jangu Chris the pen koid yangi pen koid ik mensiam hadim pen koid pen kia ya ki bapang ki bashitam bara yada yangi nau bamen na ki klam ka jimmaya jonka jinge Namar kata, ngi kiba penmenda ya ka jingia bat ka jimmi pajo. Ngi tharwa hame ko Taïew pu jang ka jingim, bat ya ka kuri jang ka jimpenim. Ngi da aingu aidem, namar melanyu yangi, kiba bit ben yang hakama jamme, bat ben shakriya me. Da ka bas ngeverit ngi karpadia me. Ba ngi kiba yom it binda hakamet bat ka snam ukris, ngilong kiba la pinyatali kawai, da umen siyam Bakhuid. Takin mau ko Taïew ka Balang jamme ka bala priang hasatala ka prate. Bad to penjana ya ka haga jingit rengat bad ulio uppa Bakhuid jangi uvil bad ubishab jangi bad bar ki lingdo bad kirinium. Takin mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bad kinde ki bala yotia da ka bakrmen ya ka jimmi pat. Bad ya baro ki bala kalat no haga jingi sune jamme top diang ya ki shaga jing shai ka kama jamme. To isne yangi baro ngi karpadia me barengkat bat kamaria teisoti Bakhuid ka kami jangubale ujaso Bakhuid korim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid bat bar krikoid ki bela pen sabaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jikut bat bangini ro bat pendon buram ya me da ukun jamme u Jesu Christ Dawu lembadu badhavu kan lo hamayu blayu pa badan bor haga jingelong kawe jungamin siem Bakhuid barro kaburom bad ka jingero junom la junom Amen. Ituai kumbau Jesu lahika yang iben tuai naga binda baraka jingdon kam da menginang IT yaga jingim jangi yaki inga sem jangi yaki kam ge jam jangi kam da me yaga jingya de jangi badu Chris bangin lang ki pakindai ke jing senior barana ke jingim jangi banilang kawe badu Chris nginai tiru baro ki bapang ki bashitam ki bajinjar bat ki ba jingai na Jesu pakin wan pai shabu kopa jangim ba ha bening kalong ka Bakhuid ka kerteng jame kanwan ga hima jame kalong ka mon jame ha kindau kumba bening toai yang iminda ka jimbam jangi ka bahala gasni batamap yang iring khan jangi kumbang irung imap yaga beles new yangi badwa telam yang isha ka jimpen shoy henry ta polite yang ina ka basinium top polite yang ingi karpat ko try na ka jing siniu baro haga jings born jamme toy jings suk jing sign haga sngi jangi Knamba daga jingarap ka jingis ne jamme ngilait bara bona ka pop bangin yo jingada na ka jing jinjar bara kabang idang ap ke melen dia ka jingarmen Bakhuid bat ka jingwan pa jung nong penim jangi o Jesu Christ Namar ka jume kalong kaima ka jume ka bor ka ram jinom la jinom Kotrai Jesu Christ me ubela ong ha ki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy Wat pede ki pop jangi Henry yaga jinge janga Balang jamme bad haga jings born jamme to ai haka yaga jingsuk bad ka jingya tale kawe katkum gamon jamme mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jingsuk utrai kandon bara bo renka bat pim Rinka bat phi dab daga jingi do Christ tongin yaingu markelia
Hakumi ukun lambro jungo ble. Hakumi bakit no ka pop jungo prate. Sukito ke bela kor shaka jingawai jungo ukun lambro. Kukendra mau coba rompoi juga. Rei coba dia mesin juga. Sepakat punya. Jing im namar jona panangam laku trai kenda Pamela Kaloy ban man hapo jogi warla dangilong king briya talot board mela pen gandang yang ilam baga jing wan jame mela palai lod yang inaga jing sni hapo jogi mela pen kalai yang i pershayo bamana sudu kre isume id iban aiti hakama jame ki jing ang lod jangi barwa bulsin haga jing im jangi ngibe yame nakajing im jangi nakihinga sem jangi naki kam ge jam jangi namar bangi soto ki kam jangi kam yadeshu but me jisu karko kardo yangi lemba ge jingwan jame hakane gi yukirish bakhuid karko yakihinga sem jangi karko yaki bayir batoin jangi bangindup laban longi baslo bankantai yaga jing sniyo warlada kawanra yaga jing do nong haga jing im jangi naga benda jame ko jisu ngin em bati kinde buram yame jisu karko kardo yaki bapang ibashit nong apadeng jangi
Taïew baro Kamdame yakinik himen ki para baro Kibashimenda online hagenega mas Bakhuid Kilabu yakijing dubu baper ka joki May disne yaki Pidyang yaki Lailud yaki Kindi buram yaki baro Hallelujah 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 Jesus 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 Hallelujah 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 Jesus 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 Hallelujah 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 Jesus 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 Hallelujah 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 Jesus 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 Ay boring iko Jesus ay boring iko Jesus kindi buram yang iko Jesus pen gandang yang iko Jesus ben goy ben kia yang iko Jesus hallelujah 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 Jesus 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 nginduai kejing duai jubilee da ka batrang ya ka jimben jempura bangin dupla ban le ya ki kam isune ki kam jengka jimben jempura minta Sngi Koppa ubaha bening to ai baga jingate ba mela ai hangi haukun jameu Jesus Christ u himmen jangi berba katelij ding janga jingir spoon kan klang hagi donur jangi dau men siem Bakhuid kan kersiu biang hangi ya ga jingkermen bala kerku naga benda ga jingwan janga hima jame to ai baga jinga e jame kan pin khala dur yangi shaki nonglur lingka bamju shangtai ban bet ye simbai janga gospel to ai baki tu ge simbai kin pin khala dur na shapo ya ga jait ben riu bad ya ga parthe mariang barokawe ha ga jinkme lindi batikana ya ga bening batimai bad ga parthe batimai haba enda ye ge bojung bammen la wengno kaburam jame kan ting shine junam to ai baga jinga e janga jubilee kan kersiu biang hangi pilgrim janga jingkarmen yaga jinga nut yeki tia jingkan show happening ai bakata ga ju ga jinga e kan pin sapriang yaga jingkamen bar jingsuk jangunong sius pa jangi satala ka parthe shame ko play jangi bala karku junam kan long ka burong bat ka jinga ro junam amen kopha jangim ba happening kalong ka Bakhuid kerteng jame kanwan ga hima jame kalong ka mon jame akindau ku ba happening to ai ngim ka jumba tingi ke Balang Sngi batama map yang ringkang jami kumbangi rungi map yang beles new yangi badwa dalam yang isha ka jimpan shai rei tap light yang na ka basuni amen kublai komai kabadap da ka jingai sutrai dan bat lekar kuya pan apne kinde Allah kerkuya usap ko jumpa Jesus Komaria wana benda jengin minta kapor jengya amen kaburam haupa daukun pada mensim Bakhuid kumba kalalang kumju minta para bom jinam amen to ai bagene ke jingkinia bakenja blay kabangila tarwa but na kaba ngila bam kanai jingim yangi ko trai ngi karpan knamba habalat te song yangi but me haga jingid bam jikut ngilla ban se ki so ki ban ne chi junam dau Chris utrai jangim amen utrai undon reng kha bat phim blay badon bor badon kar ko yapi uppa barukon badu men sim Bakhuid yalaisuk ban pen bana ka kubar babha jangutrai daga jingim ka jampi Isau yau Sao spark die Sa
kun bermensim Bakhuid, ubah alalong ba menengkong, jumta berabor, junam la junam, amin. Enyo roy utra Yesus Kristus, junam la junam, amin.